ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jangka ket jomu Petrus sngi burom jangka ket u Petrus kabamut kasngi burom jangka jingkentang pop yawu hagapor bastang jangka balang kipai ringet kishait rake ya kasngi kentang jangki nagabenta kipai ringet kasngi baptisma kalong kasngi karau ban ya kasngi ka jangki ne nagabenta ki banget ya kasngi martyrdom ki ken kaju kadur ya kasngi martyrdom but kasngi baptisma jangki but kumjuru ya ki bishop ya ki lingdo baro ki ken kordor ya kasngi penkantang bishop ne sngi penkantang lindo kalong tik kum kasngi ka jangki namar ka baptisma kalong kasngi ka jongi Bneng sngi kintang bishop pat sngi kintang lindo kalong ru ya kasngi ka jongi banyatrelang badu Chris but habalong kumta ya kasngi kintang pop yawu Petrus kalong kasngi haba ujisu ula ong yawu melong u Petrus haba u Petrus ula ong melong u Chris u Jesu u pai hawu bad ong melong u Petrus bad ngitip na ka gospel ka jaka ka ba u Jesu ula penskem bad penbana ya kane ka jingshisha hau Petrus kalong na Caesarea Philippi kito ki bala shayad late shakane ka jaka pilaban yoi ya ka jingitanat jangata ka jaka kidon bon ki mausiang shalindat bad hakamat pat don ka wa kaba itinat hakaba yang hajan bon ki mausiang bad ka jingitanat janga wa kaba shakamat ujisu ulapait ya u Petrus badu omdeshu ubriu omdeshu kaddo kaba hikaya piyakane omde pishu yosngo na mano yakane henre bade uppa ublay uppa ula hikaya pi ban pla yaka jinge hau Chris melong u Chris bad ujisu ula paisha u Petrus badu jisu ong pilong u Petrus pilong kepa pilong mausia bad halur ni mausia ngante yakabala hangni ko himen ko para ngidon kamban sngotu shaikadar kaya ka ba ujisu ula le halor kata ka jingong jongu hau Petrus lese don bun ke ba yatainia halor kane bad don ke ba ong haba ujisu ong halor ne mausiang ujisu ula pai hi shalade hato haka jingya karan jongi haka no ka por ngin karan yalade haka ta kandur ngimju karan yalade haka ta kandur haba mod haba ujisu ong hadin baulong Petrus ko Simon melong pilong u Petrus kabamod Petrus ke jingmur janga Petrus ngideben sauto jingmur janga Petrus kalong kepa kabamod mausia bad hadin bau jisu la ong ko Petrus pilong u mausiang nangda u jisu yai bateng halur niu mausiang ngante ya kabalang kabamod u jisu ulamod u jisu umju kran bakala u jisu ulang ublay u jisu num kran kumba kran mangi kabamod haba u jisu la ong ula kran da ka jingtip kaba pura ka jing sautu kaba pura bad ya kaba ula ong ula mudki nimla banong lese u jisu ula haba ula kran shimut kumne henre ula mud ayo ula mud hapadeng kini kadar mud ki apostol ko Petrus melong ubakongsan melong ubaningkong but melong ubade banyalam nakata daw haka gospel jung Mathew haba u jisu la kran badu Petrus shapanga jinglan jongu jisu la ongkumno ko Petrus ngala duai na kabinda jompi badenda pila kala kabamut pinyatililang
Pinya solang iaki himmen ki para Joby. Himmen ki para hangne Jesu la ong kita kelong kadwe ngut ki apostol. Kabamud Jesu ula mud bau Petrus ulong nong yalam. Petrus ulong primus. Petrus ulong pop. Ulong unong yalam. Bad udeban pinyatele yaki himmen ki para jongu kiba don hapedeng ke jingkol mar kumba udon mau. Naga tagadaw Jisuang ngala duay naga benda Joby Petrus nga ba enda pela kala kabamut pinya solang baro ki himmen ki para kabamut ni ye sotu ayu lemba kane ka jimpla jongu Petrus bad ka jingong jongu Jisu kalong Jisu ula trang bad ula penskem bau Petrus ude banlong nong yalam. Ngi kot iaw nong yalam jonga balang pop. Ban ngi kain kordor ya kata kekerdan jongu pabakui. Naga taga daw mendagas ngi reke ya kasngi burom jonga ket jongu Petrus. Ket jongu apostol Petrus kabamut omde ka shuki jongu Petrus henre ya ka jingkentang bish pop jongu. Ya ka jingai bor jongu Jisu iaw Petrus banlong unong yalam. Hangning ideben sauturu haba ujisu ula pinskem ya kata kadur ya Petrus banlong unong yalam ujisu ula sngokumen hadu kata namar lemba ka jimpla jongu Petrus ula pla ba ujisu ulong uble badha ka ju kapor ujisu ulong ubriyu badha ka ne ka jimpla jongu ula pinskem bad ujisu ula pai hawu bad ong pilong the cut met jong kata ka jimpla Joby ba ngalong ukris nangda ngidemen sautu ujisu ulong u nongleit kurim badu Petrus uyang nagabinda ka kurim ka balang kalong ka kurim jong ujisu badu Jisu ulong ukurim bad kane kalong ke jingade ka ba ujisu ula pinskem lemba kane ke jingom pilong u Petrus pilong kepa pilong mausiang bad kane ka mausiang Uni mausiang kakentup ya baru ki bangit baru ki bangit ngideben pai shawu nongleit kurim kum ka kurim bad hapedeng ka kurim u Petrus ulong uning kong tam ulong ubakang kong santam ulong primary ulong primus bad lemba ka jimbetin lendi ngi baru ki kurim ngi ra yaka sharak jong ka jingshai u Petrus u peni hangi ya kata ka jingshai ulong ubat yai hakamadu na kata ka daw ya ka jingi kai jongu pabakuit kalong infallible bamjula ban bakala namar lada kibrikyong ula bakala kamju bakala namar ya kaba uhikai kawan na ka jimparsa jongu mensiam bakuit na ka jingshai jongu Chris bade na kata ka daw ko himmen ko para ngideben sautu haba Jisu la ai hau Petrus ya ka Shabi kalong ka authority kane kalong ka bor ka itiar jong ka Bneng ka bor ka itiar jong ka balang ka kurim ban bitin lendi kumba Jisu ulaki kai de na kata ka daw minta kasngi ngireke ya kasngi borom jongu ket jongu Petrus apostol kabamud ya kasngi jingkentang pop yawu ujisu upen kentang pop yawu haba ula pla iya ka jingeit jongu ha ujisu ha kaiseria Filipi leseng ela banong kade hangne ujisu ula pen kentang pop yawu balong nong yalam bad hapedeng kadwengut ki apostol omdon iveru bakeli Jisu bale pimjit yawu Andreas ulong baningkong bamelajit ban kapedeng apostol bale pin kantang yaw yanis omdon iveru bakle kavamod baro kadar ngot ki apostol ki atililang ha kane ke jingrai jongu Jisu lada baro kadar ngot ki apostol ki atililang ha kane ke jingrai jongu Jisu Christ ban kindiu pop yawu Petrus ngi ngimdon hok eye banok namar ngilom kabakam jingai nagataga jingrai namar maki kadar ngot kilarai rengkat badu Jisu ban kindiu kat iawu Petrus
Telada ujisu bat ki apostol kelarai ngi ki pai ringet ngem don hok eye ban kata ya kata ka bor ka itiar ka ba ujisu ula ai hau Petrus ngi pat ngi duai ngi pindon burom ya ka ne ka ket ngi shanya ya ka ne ka ket ngi kongu ya ka ne ka ket bat ngiru ngi yad ya ka lindi rengkat bat ka jingshai ba wan na ka ne ka ket kalong ka jinglong upa ba kuwait Minda ngi kongu ya upa bakoit Francis walada bon gi beryu ki persyamban kawang mau namar omdon kano ko mau balaban kataya wo namar ujisu yada yawu tenginum don kamban ko slai shungait shu kongu bad yadi kalendi ayu jisu nangkar ko kardo ingi lembaga ne mas bakoit balong ki baskem haga jingait jisu bayit kerko kardo yangi pangi duairu haga juga pon naga benda upa bakoit pa Francis Pat bar ro ki jimpinyar jang kabalang namar de mame mela bu rendi ia kabalang hapo ka jingyalam jomme bad umen siem bakoi enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.